Hang ni kapor mentasa isien nga aingo yo blay bangayo banya kren bat pi lamba kanega channel jong kapor net ya ga bangawan sya ga ying ga jong fi lamba ki local cable bat kumju ru lengba ke YouTube channel ya ga bangi pelat ini ki kubor man laga step bangaingo yo blay bu aingi ka ktien mar ga ktien ga jong blay kam ju kut ke ktien jong blay kam ju duna namar ngiyo ya ktien no blay ubalong ublay ba em bat ga ktien bam ju kut ke jong u bangangai ini ke sngi ke badan kam tam ke gm ke jong pi kam dei ke kamai ke sngi kam dei ke ta ke jing trei ke jong fi henry fi don kam neng kong ya ke tien ke jong blai balala fi don ke tien ke jong blai ke gm ke jong fi ken mau bat lala pi ngai ke ta ke tien kan urlong bet kum ba utrai ukren utrai ublai jongi uba ngingi shakri ude ublai ubam ju kren kai ubam ju lam ler baraba ukren udon bet ya ke bor ban le ban pendap ya kata barangani ke sngi ngaku aben bu subject ya kene ke jingkren hatu fingai ya ke jingkren ke jong Jisu hatu fingai ya ke jingkren ke jong Jisu ka babel ke tu ngi hang ni la dang apule na ka gospel ke jong Yohanes kon nong ka basau ka ye tu ngi la dang ipule ro ka dekat ka ba sapulai ka heading tu gong Jisu pen khia yo khon urang ba asim udan yo ta khon u ba pang jong u bat u ni khon ula jan yap ha ga jing shisha kad khot ka ba sau pun riu kong kum tau Jisu la lekpat syakana Galilea ha ka ba ulala apen long wan ya ka la don we rang ba sim u ba khon jang u la pang ha ka pernam uni ha ba ula yo sngo ba Jisu la wan na Judea sha Galilea ula lek ha u ba ula kerpat yu ba unwan her ba don pen khia yu khon jang u na ba un sayap ka babel ke thu anda kum tau Jisu la ong ha u lemda finu I ya kidak badi kampla finum nget setia utau rang ba sim ul ong hu ko kenrat tuan her kat ba im pat yap itai khon jonga u Jisu la yathu khilet no khon jome ula im te utau briu la nget ya kata ktien ya ka ba Jisu la ong hu bat ula let no hang ta ti ha ba udang let her ki shakri jong u ki lewan tan u bat ki le ong u khon jome ula im onda kum tau la kli na ki ya ka por ha ka ba ula sngo kham kot tikle thua u minin ha ka ba nyau baji ka kisho ka la ino dak ya u kum tau tok paula tip baka long ka ta ka por hi ha ka ba u Jisu ula ong ha u khon jame ula im te u hi ula ngai baka ying chu baro ka we ya ka ni pat ka kamba akap aro Jisu la le hadin bolawan na Judea sha Galilea ka babel ke thu angi ba u Jisu ukren baru ong ini kikentian habau neu bre wan show Jisu wan daga nege jingkit ka bakia wan namar ba utep pamdan bala ban pen khia sho yu khon jang o ula idu jingkermen bau neu khon ula pang hadok kata-kata ngangai ula lech ki doktor ki baper si nong sumar baper sya kita ki nong ai dawai lene kita ki nong erap ki baper henry hadok ne klip mat I kumbau neu khon on sayap no bau neu pa ula do jingkermen shisha henry habau le yo snow shapang u Jisu ula lek show Jisu bat ula lek mare show try bat ula lek ban kerpat ha u Jisu ngakwa bno fi ni ka ski mental da fila kut lat ga jing im ga jong fi fila persang ki lat klung ti ki bon ga jing im jong fi le si ki blai ki baharukom le si ki ta ki jinget ki baharukom henre hadu menta ba uni khon jong fi udang pang hagata ka jing pang mensim ga jong ul ne ga jing pang ga baken jado le si udang sha te sha khom ga bor ga drugs ga bor ga kiat ga bor ga auria ne ga no ga jing ga ba pi bidon ga jim ga jong pinga kwa banong fi la pila persang sharum cheneng pila persang sheni shatai balada pi pim yo ya ga jing rap wan chau Jisu na kwa banong fi u Jisu unum ngorem ru ha ba pi wan chau lada pila le chino ru lada pila nget hang no ru henrei lada pimpat yo ya ga jubab wan ha u Jisu unum ngorem lada pipi wan chau unum ong oh pleng namar ba pim yo jing rap situ pi sawan changa u Jisu unum ong komta udah ngau kemen ya pi lada pi wan chau baru ni orang ba asim ulawan chau Jisu baru la kerpat how try jongi ubangi syakri udah try ubadap daga jing isnai wisnai palat bangatep kum ba wisnai yu ne breu ubam dan lat shu ubaladei banduk no la jong khon jong ulai isnai banganget putrai isnai ya pi nganget putrai unle iki kamba aga jing im jong fi henry tang ka we ya ka banga kerpat ifi ka sngi bakata ka long pinget ya ka tien ka jong Jisu ka babel ke thu hang ni habau Jisu la ya thu long khilet no khon jame ula im utau briu ula nget
ya kata ketien ka bau Jisu ula ong hau. Uniu beriu ula nget ya kata ketien ka bau Jisu ula ong hau. Ula nget ya kata ketien. Ba namar bau ula nget ya kata ketien ka bau Jisu ula ong hau. Uniu kon jeng da shisha uda yok kia no sundan. Ha kata ka klip mati at the very moment ula yok kia sundan. But ula yok jing pelat na kata ka jing pang but na kata ka jing yap ka ba udai ban yap. Bang kwa ba fi ka ni ka sngi fingai am ya ka ktien ka jong trai. Fingai am ya jing kolar ka jong Jisu. Fingai am ba Jisu ula ban le ki kamba ka jing im ka jong finga kwa ba nong fi ka ni ka sngi. La da phi shu ngai. La da phi shu ngai u Jisu ong kum no. Wong tuan hanga phi baro ki ba that but ki ba khia ka jingkit ngan pen jam ya phi wong ya kata. Lada pinget ban wan ban IT shisha ban nget bu trai un pen khia vi un pen jam ya kata ka jingkit ka ba khia ka ba phi pikit lada pinget mentahi kata ka jingkit ka jong phi kan do na mentahi kata ka jingpang mentai kata ka jing ka jing ele ka ba phi dan mentahi kan do kan dam kata ka jingkit kan hap no baro na ka terpeng ka jong phi kata ka lingkor na ka rendang ka jong phi kan hap no mentah lada filang nget uji sungawan wan daga doknot ka shisha wan daga jingat wan daga jing kerpat daga jing penret wan shisha klem jing artatien wan utrai ong wan hanga uniu buriu ladap wan show Jisu barabo wan show Jisu u Jisu da shisha upen sting ya kena ke jingkit ke jongo udan kena ke jingkit ke bakia ba umla ben pen kia uniu kon barabo wan show Jisu da shisha kena ke jingkit kalat war u sting senan kedar bau dah kemen hado kata hoi umpat yo ya kata ka kamba hangta uhaban lek pai selayeng marukon jung udan hayeng hendai ulanget ya kata ka ketien ka bau trai ulaong ba anda boleh pai sayeng ki syakri ki jung ki le thu bola kia bola kli ka por ka David tik ha kata ka jok ka por ka ba nyau baje ya ka bau trai Ukraine bat ma uru ulanget baru Jisu ong kau jar ka bosliang tuan hanga ong trai balada pitrang pisliang shisha ya ka jing pedem la fi terang pisliang shisha ya kata ka jing sok pa ya ka jing kemen pisngo kuslai pisngo marwai pisngo bam dan mano e je pisngo kum dan mano bala ban sngo tho e pi la kulmar ka ni ka jing mut ka jong teng pisngo kum man beat pisngo kum man pat no shano pim dan jing sok piling ka ta ka men sim kau jar ka do basliang to wan sangaong try bala fi wan how Jisu u Jisu un ai afi ya kata ka baga ketien ka jombleng ka kwaan puling ni ka por ka babel ka ong kom ni lalangi puling nu Yohanes nang ka nyau khot lai punyau ka ong te ka sngi ka ba khado ka sngi ka ba crowd jong ka jing khawai nyam u Jisu la yeng bola perta uda ong lalau no ru sngo sliang ai bon wan hanga bon di ru jaru ba nget hanga kumba la ong ka jing tho kiwa ba em kin tu no ka donut jong u hendai ka ni Ukraine sepang men sim ya kita ki belanget bakin si apediang namar pecem la ayo men sim khot nabam sim la pendan buram yo Jisu ang kau jar besliang to wan kumba Isaiah Ukraine ha Isaiah santusan u Jisu Ukraine ka jo lada pisngo sliang pisngo terang shisha wan da ka jingat ha u Jisu khot bi mentawang wan jaru banget hanga kumba ka jing tho ki wa ba em kin tuit no na ka donut jong kin mi kita ki wa ha ka jing em ka jong fi la pediang yo Jisu ma long kata ka wa ka ba em ka wa tuit api ba ji sin bola tuit api pinyo ya ta ka ka jong trai ba yo in ka ka jong trai pen nom ter khong shu la no Pinam song sliang shu la no bakane ke ka wa ka ba yai kersoi cha ka jingem ka ba bam chikot la yo ine ka la yo ya ka jingem ba Jisu ong ke ne ka wai ong ala wan ban ai ka jingem ba fin yo ka hai lu ya ka ba la fi nyat chi sha ya ka tin ka jong trai un ai fi ta ka jingem ka ba dap ka hai kan ka abundant life for I have come to give life and life in abundance ka de ka ta ka ba try Ukraine la pinget piwan chu try kumba uniu rang bas e mula wan bola get ka tien ka jong try u yi ka kamba ha ka yin ka jong u yi ka kamba ha tau kon piru pini i ka kamba ha ka jing ka jong pi pini la pinget ya ka tien ka jong try u Jisu dan sibon ki tien ya ka ba ukular uang ngalong mangau to pu bon herna beneng jar babam nga on yo ya ka jing ka babam jekot la pinget ya ka ta fi la ban bam yo Jisu ka mut pi dala ban pediang yo try Pila ban digest ya pila ban nget ha
พินดับบามอยู่พิเงยอยู่ยิสุพิปเดียงอยู่ฮักดอนดกับจงฟีกุมบ่พิปเดียงกับบามกรุงเชกปอพิปเดียงนี่ก็เตียนกับจงตรายกรุงเชมันซิมกับจงพีกับบามกับมีนอชรูดอะไรกันนี่กับบ่พิวีบามกับบ่กันจามซิมกับยัยเนี่ยฮักดอนดกับจงพีบ่พินย่อยังกับจิงเอ็มกับบ่บามจิกพินำทันโชละโนละโนฮับบ่พิย่ออยู่ตรายกับจิงเอ็มกับจงฟีแต่เองต่างกว่าบ่ต้องอีฟีระดับพิสงกระโดฮักจิงเอ็มระดับพิสงสลังพิสงปังระดับพิสงทลีระดับพิสงกงบามดานี่กับจิงเอ็มกับจงพีมันความน้อยฟีกันในกสงีเปลี่ยนยาวตรายอุจิสุอุเครนบาลาพี่พิงไงระดับพี่พิงไงดังบันชุงไงกลาบยังมันก็บาเบิลก็องค์ตาว่าเอวบังไงเอาอนำจัดโชเฮนเรย์อุนยอยังกับจิงเอ็มกับบัมจิกตระดับฟิลาไงเอาจิสุระดับฟิลาไงอากินกิกตีนกับจิงโอกับอุเครนกันในกสงีอุนไอฟีกับจิงเอ็มกับบัมจิกตอุนไอฟีกับจิงเอ็มกับดับกระหายกับจิงเอ็มกับดับกับจิงสุดกับปลัดกับจิงแชมพังบาระชิชาkatakan tu ya ke jim ke jongfi shisha katakan shlai ya kamen sim ke jongfi ya ka kamen sim jongfi kan dap ke jingmut jongfi kan long ke badap da kata ke jingem ke badap ker hai kan ka banal trai utran ker khui fi ke ke sngi ke mentang kwa banong fi ki jong perthai ke namla ban a ya fi kata ke jing tengen kan mau ke por trai pun kan mau unaman habu le yo sngo ba udai ban lech ka wa Jordan ya ka ba un lech sum ban khoi utau nang tholi jong o unaman uloong kidan ki juga Damaskus ka parpar ber ka abana henry ha abana bat ha parpar kamdan ke jing pen khia ki juga perthai ki namla ban pen khia ya kata ke jing pang ka ken jam sim ke jongfi ka namla ban pen tengen ya kata ke jing sliang ka men sim ke jongfi la pi di na ka syukut no ang to ba kanang sniu ro henry kadan ka wa Jordan kadan ka wa batut dasnam blami na Calvary kalau mi na tahu lom ya kabalas din u Jesus Christ balada pidi na kani kawa la pilech kani kawa unaman ulangam ha kawa Jordan nyausin badai ha ka nyausin na marulanget ya ka ktien u shakri jong blay Elisha baru la yok khia shisha bala fi nget ya kani ktien ka butra Ukraine ha kani ka sngi ka jingpang pop jong fi barok kan khoi kani ka soitan ka bate ka bokom ya pi ka bale don bor ka bale kraw ka jingim ka jong pi ka bale ben ya pi ka bale plong mrau ya pi na pi wan so Jesus na mar pi wan ho u ong la dau khon plai lut da shisha fin long ki balai lut la fi ngat kani ka kentien la pi wan so Jesus khon jong blai ba klit tam me la pi wan so sha te mrau ru un plai fi na ka jinglong mrau ba fi nyo i thu ya kani ka jing shisha ba ka jing shisha kan plai lut ya fi da shisha bo shisha am dan the way pat u dai tang u Jesus kan Wong I am the way, the truth and life. Ngalong mga walong kata ka lenti ka jing shisha ba ka jing imde la fila itu ya ka jing shisha ka plai lot ya fingin dwai ka ni ka sngi ba fin wan show try da ka jingat wan show try da ka jingat kum bau ni breu langet baru kon jing ula yok khia ulanget ya ka ktien ka jing jisu baru la i ka kamba la finget ni ka ktien ka bangaya lap i fi ka ni ka sngi ngam dei ba yalap nga sngo bo de blai ba kren ya fi ka ni ka sngi bala la pi pinget pi wan shisha da ka men sim ka ba kerpat da ka men sim ka ba sngoret nganget bo trai un kren ya pi nganget ula kren ba finyo diang ya ka kamba ha ka ni ka sngi ka kamba juga jing penem ka kamba juga jing pen khia ha ka jing im jo fi ngan dwai ka ni ka por menta ngan dwai fila ban bot na din jangaro yang ni ka jing dwai ong trai jisu ngater khong ka jing im ka jonga ngatli te trai ngasate ngasakhom ngalong marau trai pelat jangan ngan ke jinglong marau nakapop trai ngakwa benlong balai lut pelat lut yang trai jisu ngapediang ngi meh ngan ke sngi kumunong penem bat kumusim jonga menlong mameu jonga ndu menta ke sngi bat ngangan long ujong me yarap yang trai hakrteng jisu amen Bangaget, la dwai ni jing dwai, la biang. Nget no, ngan dwai ni kerkui fi kan por. Haleluya, ngan dwai ni kerku trai, ini ki khon ki jome ki priang me kan ni sngi. Bar ki langet ya ktien ke jome ka ba memela kren. Bar ka kamba ka la jah kan ni por. Salvation is today. At this moment, ka jing penem ka long menta ba ka long ha ni ka khlep mat ya fi. Ba pinyo diang ya ka bor ka jing pelai ka jong men sim ba khoi. Ha ka jim ka jong fi. Yo diang ya ka jing pelai ka jong kon. Yo diang ya ka jing suk ka jong jisu ka ba palat ka jing champang baro. Ka toy mentang ai ka toy ya fi. Ka toy ya fi. Ka toy ya fi. Ka toy diang. Oh, ketika wa ka ba em ka toy ya fi kan pendap ya fi. Finang shlai. Da kan ka jing pendap ka ka jong men sim ba khoi ya ka jing ka jong fi. Hallelujah ka jing ka ba tli mentang kan long ka ba dap. Ka jing kan ka ba suda mentang kan shlai.
Hallelujah. Ka jing em ka jong pi ka baleng man ta ken ka long ka badap da ka jing suk, bada ka jing command ken. Hallelujah. Ka jing pang, jing stom, jing crow, jing dom baro kan ria. Maka jing yap kan ria na pi menta. Kombo ne khulong la de ban yap, kombo ne khon jong ne khon sem, ne urang ba as em la de ban yap. Piru pila de ban yap man re pi osngau ya kan ka ktien. Ba mentahi pila em kan. Shabam jikot namar fila ngai hagaktiin u Jisu. Adwai ngi dekar koe vi finang seiso malagas ngi. Kayeng jong fi kan long ba seiso. Ki kon ki ti jong fi kan long ki balakar khu. Wani ka jingsuk ka jong blay ka yeng ka jong fi. Bara ge gi baro ngi ka kamba ka jong trai. Hallelujah ka tengu Jisu ngadwai ngi kar koe fi. Amen. But amen. Amen. Utraw ngi kar koe fi nong persla fi nong ai bor fi. Sa iwan sini ka jakaru sini ka jin shakri. Ngi dan hang ni man lagas ngi u blay ka por san baje. Bal ngi don ro ka por sengi balang san baje pila anwan sini ke jing shikri bangi ai kerteng ka healing service ne ko ani keno personal pila banwan na do sengi Tuesday hado ka sengi sajan na do ka por khatway baje shaneng man la ka Tuesday hado ka Saturday hado ka sengi sajan ulai ko fi ngin sa shem pat amen amen